Kublai ya phi baro kapang kabangan keren ha phi menta galong ka khana lengkot jong Eukallos acutis kabalang kathuling baro si tulup kaperthai kadap da ka jingkmen ka bakrao namar ha ka sipautari urisau arhajar arphau en pen kentang balagarku ya Eukallos acutis Penengkong lakha ya Eukallos acutis ha London ha ka laiterik ujemang ha ka snem siajar kendai spa kendai puwei baar ipa jong udai Andrea bat imei jong kadai ka Antonia hadin bala dep kha ya tang katu kat nipor kilalai phai no sia Milan balai uparalok ba jong Eukallos udai Yesus Kristus basau nadu dangrit usngau ternat bha ban pule yakikon sepang gajing jong kiru khoi bat ya ka Bible basang enda uladap nyosnem Bishop Pasquale Maki ula jingbet ya Eukallos ba priang communion ula priang ya ka communion banangkong ha ka khandriu tarik ujeliu ha ka snem siajar khandai spa khandai pupra man kasni Eukallos umju pep banlet simenta sia ka mas bakhut ulai pla si se sitayo man kasni ulai simbenta sia ka jingmani sakramen bat man kasni umju pep banduai rosary bahnyo ulai school nangkong bat ki Marceline sister papra ula pendep ya ka secondary school naga kti jong ki Jesuit haka liyo bakhatlai classical lyceum bakhandai Eukallos ula he lasan haga jinglong samla haga nega school ulong usamla ubati breu tiblai baru start bha haga jingpule basipho bon sen Eukallos ya thulpa ba im temen Henry sayam ha kapor ba udang samlabha bakhadway Eukallos ulong usamla bala bon kambha uhikai katekisem ya ki khna senrang upenlut sibon kapor hapo oratory ule sibon ki kam isnei uai kapo jung bantem saxophone uyale kai football usnai yaki computer program uyale kai video game bat kiwai pakhat usngau ternat bha ban pule yaka computer science utbit bha haka computer engineer computer programming ban shna film shna website khnang ban yo bun khnang ban yo bu man kapor ya ke jing tho jung bakhat lai ki para class ki sotrat bha ya pamdai tang ban pan jingmut ne jing yarap henrei kadai ke jing nang jung ban penya dei ya baro kane ka papelong yaki bakin soternat banjan jauh bakasa ki paralok ki paramajan unong upkit kinong penkhoi yeng barbaro kinong belasngi bo nakine kinong bela kidai na kiwai pat kijaka bat na kiwai pat kijat nyam ba pher henrai kini baro ki sotnat bhaya
bat uburom ya baro. Bakatsan man kapor ukalos uyalap dagaktin bat kajing im jong u ya kajing e u Yesus Kristus bat kibreu kisyaskor ya u namar uyalap syaki da kajing kemen. Bakan reu ukalos umju pensep ya kapisa pilain Henry uyaram parabor ya kiwei kat kum kajing la jong u ya kibadung bom don ying don sem uyarap ru ya kapisa ya da kapisa ya kakapushin jongka viale piave na kabanta ban sam jingbam ya kibreu bom don ying don sem. Bakhanyo ukalos ulong barabor ubakmen bat upen pau haki ya kadur khmat bapu samerkhe. Bakat pra ban kapor ukhot ya kiparalok ban lek bat u ban simbenta ha kamas bakhut kane kalong ban wanra kajing sung hapdeng jongki bat ublay kane kalong kabapen kemen bahaya u. Bakat khandai bat long kiru khut kadai kajing khot ublay ya baro ukalos ulapen i hangi kumno ban long ru khut Letista syakamas bakut pediang ya Yesus hakadonun duai man kasngi ya rosari bakut ban pule ya ka Bible letista syakajing mani sakramen man katayo lei ban pla ya kipom pensitom ya ladi khnang ban yo yaram ya kiwei man kapor upensitom ya ladi da kabaduai barabor na kabanta kipom jing bomburom ya kadonun bakhuitam u Yesu. Baarho uduai barabor na kabanta ukpa bakhui arhuai udon kajing le burom bakarpang ya kamaria thisti kabapau haluts bat hafatima barabor Ukran sepang ka Benedet bakhuit bat laingut kikhna aplang bron jongka Fatima. Arpuar man kasngi uim ya ka khubor kamaria kela bamun pencitom yalade bat duai barabor. Arpulai what happening kani kajing im jong kajuk internet bat kiwei pat kijing star perthei ukalos ukhot yangi baro ban pen syabneng bat banwan ra ya Yesu ha kibreu baro da kajing im jongi paman gasngi sedang nalaying lasem hapo skul bat ha ka imlang saklang arpusaw ukalos ula shna ya ka website bat kani kalong kerpang na kabanta ban ajing tip syakiwei ya kiru khut badang kena bat lasamla arpusan ukalos udon kajing terang ban thau kilat kilenti na kabanta ban dalam ya kiwei sya kalenti ban long ru khut bakham kloy Arpundreu ukalos uhikai yangi banlong ki missionary mau wat la ulong tang ukhna skul bad ukhna samla ulala banlong u missionary bakrau da kaba yalam syakiwai yau Yesu da kajing em ban kasab ba udon arpunyo unong yada jong ukalos udai Paulus apostol namar ukwa banbut
kanuksa u Paulus apostol kumta ura ya ka khubor babha u Jesu sya ka perthei barok kawai lengba ka media bat ukloi wat baniam na ka benta u Kris arpupra uyo jing slur jing shempang dei lengba kanuksa u James Arberione balakarku ubala pendon kam ya ka media kalan kalanti ban penpriang ya ka gospel arpuk hendai ukalas upenlong ya ka jing pen ipai ba ya ki kampla jong ka Eucharis ka jing tmu jong u kalong ba ki breu kin so tho ba u Jesus Christ udan cisha ha ka Eucharis ba khoi kumta lapan ya kidur hapo kijingja pasisha hakaba ukpu bat kawan bala penkentang ki kelalong syakamet bagas nam Jesus Christ palai po kajing trang jong ukalos banle yakane namar ukwa bagi breukin pediang ya ka Eucharis bakun klem jing atatin ya kajing don basisya u Jesu bat banwan ra kajing penyasuk ya kibreu bat ublai ukwaru ban pen i hakiwai ba ka Eucharis kadai sisya ka paralog ba jong u kabadai u Jesu Christ lai puwai kumta ukalos usdang ban lum ban lang yaki kampla ublay lengba ka Eucharis na ka leng ka perthei ban shondur rangkat ban kijing tho ban bu lang yaki baro ha ka website jong u khnang ba ki breu baro kinla ban yo jing tem ka basisya ban weng ya ka jing aratin ya ka jing don u Jesu ha ka Eucharis bakhun ha ka dor ukpu bat kawan lai pu ar ukalos ula wa jing tip ba benia palan sispa lai penreu teli ki kampla jong ka Eucharis balaja ha ki spa snem balalet balaja ha ki ri ba per ka perthei bat ya kani layo kejing menjuru na kabalang lalum lang yakini baro ha ka museum knang baki breu kinla banwan ban pet daladehi ulashna ya ka website jong u tang ha USA la penlong kajing pen i ba ya ki kampla ka Eucharis bakun ha ki hajar teli ki Paris bat palat hispa teli ki university lai pulai ha ka basdang jong ubnai risau arajan riu ukalas lasitom ha ka ni kapor udang sudam ban shna ka wei ka video chapang ka kam jong ka jing e rengkat ban ki khna school jong ka liu bakhat lai high school lai pusau klem da pen slem la letra ya ukalos sya ka hospital jong ka San Gerardo ha Monza Italy ka hospital balaseng da ujerat bakhun lai pusan ukalos udon ka jingpang leukemia UIT ya kani ka jingpang jingsitom baro kalong naga banta ukpa bakhun bat kabalang ukalos ula khlano naga ni ka perthei haka khatla khat atarik hurisau akasnem arajar nriu lai penriu haka por ba uklan kadur khmat jung u kapu samerkhe kane ka pen paw ya ka jingkemen jong kamen sim jung u
lai penyau la tep ya u hak asisi kadong ba jong u Francis bakui lai pupra hagas ngi jong ke jinglei on tep ya u ka yeng mani ka plau jong ka yeng mani ka slei da ki paralok bat ki ba e bat hon jong u Gibreu kidap da ka jing surat Gibreu kidap da ka jing surat so si ya ka jing klat no jong u kine kilong kiba pasel haga tendong skor jong email jong u ban kia tho sibun ki khana chapang jong u ya kaba ulale ba ka khana ba maka kampat ju yo sngo kublai sibun bal ublai un kurhu kodo ya phi baro